haba phasha ka kam yele kai football hagane ga jilla jungi menta ngi yu I shisha bakala nang Houston na ka wei kapor sha ka wei pat kapor pat danru ki samla ka si jungi ki bla yo e ka bai bam bai di ne ka bai belas ni na ka benta ka kam yele kai football da ka ba pen I la ka jong ka sap ka ba ublei la ka khu haki ha ka kam yele kai football jungi menta tunginya pai kindian nadu minno kala wan poi kene ka chinyele kai football hang ne hari khasi bat u nang yele kai football banang ning kong na baro ki samla khasi haki por hendai men shwa ka chinyele kai football kal wan poi ning kong hang ne hari khasi de ha kasnam khat pras pa khandai pon riu bat ha kene ka por loong baki nang yele kai ki de tang ki saheb pareng lane ki saheb perton basa ang ne hari khasi kat baki khasi kimpat nang hadin kata kisawan pat sekikhar banggali bat kisah sengro ka wei ka klub ka baki ai kerteng ka taun kelam ki khasi kata kapuar kimpat nang banyele kai football bat hadin kata kisah nang da ka bayo ya ka jingyele kai bat ka jinghi kai na ki khar banggali ki sahab pertan ki jukat ya ki banggali banyele kai henry ki sahab kim snutunat setia ya ka rukomile kai ki banggali namar ki yale ran bat ki sngopo kim nuat bantur bat banya lembub kum badai ka ruka mele kai football hakitu ki snam ndai men shwa anda ki khasiru ki layanang banyale ki don tangkatu ka nengot ki bengali ki lakhat ya banyale kai lang bat kum ta ka jingyale kalalong ka ba kham itanat shu shu ki khasi ke baning kong banang ye kane ka kamele kai football ki long uba Wilson Reed ya ubala jutip kum uba Willip Lewis lane balakhat ba Willip bat ubalai pat udai uba Jogen Draw uba ki khat uken draw naka jaj Dakar bat yakine la jet banyele lang bat ki Bengali persya ya ka tim ki sipai perton jogi pareng bat yakine ke laingot labu banyeng uwei ulan sentar forward bat sentar half bat full back kini ki khasi anda haba kilayele kai kilayele nadu kemensim klemdon kata kemensim sngopo kum ki khar Bengali ki tur la katur ban yalembub hitraj ya ki sahab pertan ki sahab anda haba kilayo I ka jingela kai ki khasi kila snobha bat kila khat yele kai ya ki borbor hadin la yele sabat ki sipai do yong haba duna ki sahab hakata kapor ki sipai ki phong de ki juti sipai ki badon bakinar syapo jat namar ompat don juti kerpang na kabenta ka jingile kai football hari khasi ha ki tu ki por ki khasi bat ki Bengali ki lay mensau ki kijan bat andala wai ki la pen I ha ki sahab ya ka jing mensau Henry kilar ki ban penban ka ruka mir lembub ru ka longkat bamon tang ba ban om lembub pat na ki benta jong ka syadien jong ka met jong ubriu hadin ki khasi kilar khamnang bon bat kilanang banyele football bat sami ki tim khasi khambon bat apdeng ki tim khasi idon artli ki tim ki ba khampau hakitu ki por ka wei na ki kalong ka Christian Athletic Club ane ka CSC bat ka wei pat ka de ka Hills United Club ka CSC kalong ka tim ka bala job ning kong ban yo ka Cup Ellie Cup dai kine ki tim ki bala shai ha ka jingile kai football dai ha kine ki por ba sami ki rule ki ba thmai ba ki khot ki new rule tang bala kataru ka jingi lembub hakitu ki puar kalong kabata ito met hadu banda pa nyang kenja ki skor habadai banya lembub bat hakite ki puar habaka wein ki tim khasi ka baladai banya le final persya ye ki sipai bat ki Bengali ki khasi ki bakershan ya laga jong ka tim ki lahalla bat perta da ka baong penyap hadu baki khar Bengali anda ki latip ye ka jingmut ki lalej ban mudui sya deputy commissioner bat udisi usaha ye ka jing maham ba ombit syu ban ong penyap bat ubaong ki pulis kin kem bat kinte ya u kumta kila perto da ka wei pat ka jing perta bat kata ka dai ban ong terai ya kane la pen snuthu ye ki dekhar ka bamut terai sitom la ne work hard kim tip ka jingmut kane ka ktin ka long kum ju hi ha kata ka kentien penyam hadin kita gijingila kai football lawan poi pat saki sipai Gorkha iwei point prati h bat tu Gorkha Richmond kinongila kai jongkiru ki long ki bala train pha da ki sahab perton baki khasi omlong shu banyele kai laga jong ka tim kumta ki la yalom la perkhat no ban chujit no da baro kinongila kai naman ki tim
tang ki banang pha ban penlong ka wei pat ka tiem endai ki lele kumta ka sami ka wei pat ka tiem ka baki ai kerteng da ka kelam Khasi Jantia Athletic Association lane KJAA kumta ka ne ka tiem ka lalong ka baklan pha bat ka jingile kai bat ki sipai ka lalong ka ba itnat bat pensyong chit bhai ki pai ba kirang ba khasi ha ki te ki por ki la khamnang ha ka jingile kai bat ki donru ki bala syong chit bha ya ka jingile kai football bat ki rang ba ki long urai bahadur di rob me urai sahib hormu riding do Wilson Red Captain H Lingdo Chandranath Roy bat Master Josing Renja ibalong artat u presiden ke Laban Football Club bat bun kiwei de ki samla khasi ha ki te ki snam na ki te ki nongile ka ha jong ka Khasi Jantia Athletic Association ki ba khampau e ki long urishot jaj khongwer umas jaj nong neng chan pru na ka Laban bat kine arngut ki long shisha ki ko tempan lane ki banut banyele ye ki dekhar bengali bat bun ki sipai gorkha ki susha ara namadan ba ki sha lembop haki ki dekhar tang na ka benta ba ki ting ki ya i no ya ka bol bat ki pej no shwa ya ubril bat ubril san ding do pat ulong usental half u banang pha bat habayo i bo omla shu ban pendat ya ka gur bala sha thap akatiem kumta umi no syaki benta jong ka position ba syakhaman bat tang shuyo ya ka bol syajan ka gol utang syukenjat kala rung ba sya gol namal baki bor ke ba usyot ma u ki speed bat ki stat lakum ukuli Usuraj Mohan Roy lakadong pat ulong unong yele kai ubat tebit kata-kata ha ka ba kenjat ya ka bol lakum ba kenjat ki bengali wei bala kenjat na wing kata baro ki la ya Herbert Syagur unang ru ban penbakla ya ki sipai da ka ba ule thok ya ka met namar ki buat ar ngut ya u chisin ba ula her bat ka bor kita ki arngut ru ki her lang bat kumta u ino ya ka bor hel tang ka met suda maki pat ki klempet ya ka bor ki bot ya ubriu bat andala yang ki syam ba ka bor kam dan syu akajat jong u kane kala penlong ya ki pat ba ban yar ki pasha ugul ki pal ha ki tu ki por pat udan ha peneng jingma ka ba kraw namar ha ba ki wing na baro alyang ki kenjat ya ka bor syaphanggol kata baro ki la syu ya tur bat syapo gol unpet ya ka bol ne unpet ya ki briu ki bayatur persya ya u Henry hakirul thmai menta ulalaj na ka jingma bat ugul ki pal ha ne ka juk menta uladan ha kata ka position ka balong safe balong yada bha na ka mensau bat kino ke batengku kelumare ugul ki pal kita ki player ki sya ban ai jingsneng ne ki sya ai first ne ka red card ka yellow card kum ta tertel nang ban laj na ka jing mensau jung ugul ki pal tika nay ka long ka jing ya thu khana balingkat sya phang ka jingpoi ka football hangni hari Khasi jongi nang bangin ya tip lang hamtam ngi iru biki samla Khasi jongi mentai kila nangkiu na ka wei ka por sya ka wei pat ka por aka kamile kai football tengi ngech kam bagi sama jongi ru in long ki ba bet shisha bat kin kiu shakmat kum balong lem ki wei kiri jong ka perthai ki ba yo la ka bam ka di na ka ne ka kamile kai football Harenga kerpat tolong pat ki baterai sitom ku ki samla ki nangile kai football jong kari Khasi belum dan rengkat bat pi rengkat ka jing trai sitom ka jong pi kene ka video kalong ka jing itu belengkat syapang ka jing poi ning kong ka football baki player Khasi ki baneng kong hang ne ha kari Khasi ba e jongi belai sibon